Kalau gay ke besut tenat ban iba ki samam ta ka nang mi ban i ki sap ke prepare kam tam i ki tai bagi ki DJ. Henry than merang la mi ru ki DJ ki ba ai ki Jingrwai gospel. Mat kini ki samala po ka jingram jong DJ Banlum ki shemata ka school concert ka balaplang ka school. Merang media juti internship school hak artarik menta umanai kam shemata ban pisai ka school ban rakheru. Ya ka sni jong ki bri ki ba ki jipra.